ka ei ka jingya pher hapadeng ka dorbar thawan jong ka jilla lani ka assembly bat ka dorbar jong ka district council kumbalong ha ka sorka padeng lani ka sorka kimi lani ka sorka India ka bala jutep kum taru ka long ha ki sorka jong ka jilla ki sorka jilla ru ki don laki jong ki dorbar thawan jong ki thau ye ki an ki kanun ki badan kam na ka banta ka jilla jong ki namar kata lakhwat yaki ke legislative assembly yaki dekhwat jongka baro lakhwat ki members of legislative assembly lani khwat lingkwat MLA yaki nong mi khmat jongka dorbal thawan ke jilla lajit manla ka sansnam da upat ba nong shnong jongka jilla kumta ki dekhwat jongki ne ki dorbar ki mi khmat yala ujong upat ba na ki constituency bapher ki badan haga jilla baro kawe kadon ru ka jingya pher khindian haki jilla ki baret bat ki bahe haki jilla ki baret ki don tangkata ka MLA kat ba haki katu kat ne ki jilla ki bahe ki don pat sakawe ka dorba thawan ka baki khon ka legislative council lani yakita ki dkhat legislative kum ki MLC bat kani kalong ka dorbar ka yasriyim ya ka raja sabha ya ki khat jongka pat lajit ta ki nong hikai school ki nong thokon ki riu nang riu tep ki riu stan bat na ki khat jong ka municipal henry ka bayat kam hi ka dei ka legislative assembly ka badai ka dorbar thau an jong ka jela bat jong upat ba ka jela unong penyat ya ka dorbar thau an ha ka jela lakhwat dau speaker ya ubaju yarab ya kata pan ya kene ka kampanya lakhwat udi puti speaker ya baro arngot hi lajit ta ka dorbar na pedeng ki dekhan le se kat ka bakidon ki dekhat jong ka dorbar kumta ki la banjit ya kine kinong yalam ya ka dorbar assembly ka la ban pet lut ya ki rit kiria ki jingdon kam ha ka chela baro ka wei kan thop ya ki ai baro ki jingdan kam haga jing em jong ubreu nadu ki sorang hadu ki pot ki sam bat ka yau ka hat ru kumta ter ki hab lot hapo jong ka dorba assembly ban pek ban jingo ya ka jingbit jingbiang jong ka jela bat ban let mi khmat ru ban yathu ya ki jing e sha ka sorka kimi lengba chief minister lengba ulat jong ka jela kumta ka rukom trekam ka khamklan banya ka district council menta patung nya phai khindian ya ka rukom trekam jong ka district council ha ka ba ni te bha menta kalajan ka election ladang ye kren pat shapang ka sinshar khada jong ka ri India bayar menta tung nya pet khindian shapang ka ta ka rukom sinshar khadar ha ka ne ka jilla jungi ka badan da ka sarkar ret lani kata ka district council mangi ki riulum ngilong ga jaj ben riu ka ba kerpang bar ka ba pher shibun pan na ki wei ki besong basa hari India namar ki riulum ki don laga jong ka tien ka riti ka dustur bar ka nyam bat ki don wat ha ka rukom sinshar khadar laga jong hi ngim kwa e ba kini ki jinglong kerpang kindu kindam no umtaru ka long ka jingkwa jong kinong sinshar kari India umta la penmi ya ka rukom sinshar ka bakerpang ya ki riulum hapo ka constitution kari India kani ka rukom sinshar kerpang ya ki riulum ka don ka benta jong ka constitution ka balakhat ka chedel lani ka henriu chedel ka sik chedel ka baki khan dai hapo kani ka jing sinshar kerpang bala banthau bat bala thau ya kata ka district council ya ki dekhat jong ka district council la jikhat kum kita ki MDC bat nabaro ki MDC ulat ke jela ulabu lani ulathung ru uwei u MDC ubashusi ha ka ban long lang ha kata ka jingelang lani ka dorbar ula ban shong ban yekren haba phai ka soka district council ya ka sorka district council la thau ha ka dur bar ka rukom kumbale ya ka sorka jela kano ka seng san purthai ka bayo bon e ki khat akador bar
kayo bantau sorkar bat ban sensyari ulakam. Ya ka sorkar district council la jutip kum kata ka executive committee ka sorkar ka basensyar ka kentup ya upli du jongka ubala khat chief executive member lembat ki parad khat ubala khat executive member la thung ya ki baro da ulat ka jela. Habaja ba umdan kanu ka seng ka bayo majority la penlong sorkar daga jinge senrop lang ki parti ar nelai umbalong thik aga sorkar jela. Haka district council ka donru ka kashari ka bapet bat bishar ya ki kam ki jam ki bayadai bat kita ki riulum. Kum ka sorkar ka bakhamrit hapo ka jela ka donru ka tokat ne ki boar ya ka bala penkhamti haka ban sensyar. Da ka ne ka jingsha penkhamti ka yo ya ka ta ka boar ban penya ya ki kam ki jam bat ka sensyar khadar jongka. Ka tokat ne na ki boar sensyar jongka ki long. Kabaningkong kala bantau ya ki an ki kanun ki bayadai bagi klau ki betap ka jingtung ya ki sim bat ki weipat ki nong sensyar kat kum ka dustur jong gajat pendril ka thauru ya ki an ki bayadai ber ka dustur yo pateng aya poi kha poi man bat ki weipat ki an ki bayadai ber ka riti dustur jong ki jat pendril hasi. Lapan kup ru ya ka buar bantau ya ki school red ki dispensary surak ki yau ki hat ki pung ri do kha bat ki jingri do kha bat ki wei pan kala ru ban ot khajna halor ka khandau ka siap ka khayi pateng ki school ki dispensary ki surak ki kali ki ling ki jingdi jingthit ki bawan bandi syayau syahan. Kawai pat kabor jongka kalong kala ban perking ya ka jingwan khayi jong kitu ki bomdai ki riulum lani ki buriu ki banabar jongka jela kala ban thau ya ki an ba ki nong khayi ni nong airam ki bomdai ki riulum ba ki dei ban dayo ya ka ta license kine ki long ki mat rekam ki balingkot jongka district council bat ki don ga jingye pher ka tukat ne bar ka sorkar jela. Kumbala ong ka district council ka pet kerpang bha ya upur usam bat ya ka sensyar khadar jong ki shnong ki thau bat jong kai it ki hima namar hadai ha district council ki shnong ki thau ki it ki hima ki yo ban lek ki dorbar ke ba pher leng ba ka jingkhat jong ki bor jong ka district council kumtang isngutu shai ba ka council hi ka pet kerpang na ka banta ka jinglong tenrai ka riti ka dustur jong ka jai benriu riulum ka jongi ti parlong angai playo ka jingshai ka tokat ne ha padang ka jingtroi kam jong ka legislative assembly bat ka district council ha ka ba ka legislative ka petlut ya baro ki jingdon kam ha ka jela kat ba ka ne ka district council pade itu ki mat ki banglaya thu bat banglajer ti kine ki long ki jingye thu ki balingkat kidon shibon ba ki aka hapo ka council hapo ka legislative assembly henry ban shwetu ake video nginamla ban penkut lese kan pam kan no pautli ki kenta hublai shibon.